Ki paidbah ki la sdang ban ïalum ha ka jingïalang paidbah ba la khot pynlong da ka Voice of the People Party, VPP, ha parking lot Additional Secretariat ha ka step ka 17 tarik Jymmang 2023, kum ka dak ka jingkyrshan ïa ka party ha ka jingïakhih dawa na ka sorkar jylla ban pynsangeh shuwa shipor ïa ki jingkhot thungkam katba ym pat lah ban pynbeit ïa ka reservation policy. Nalor u Bah Ardent M Basaiawmoit, President ka party bad MLA ka Nongkrem, la ïadon lang ruh da u Bah Adelbert Nongrum, MLA ka North Shillong, Bah Heavingstone Kharpran, MLA ka Mawryngkneng, u Bah Brightstarwell Marbaniang, MLA ka Mawlai, ki nongïalam ka party nalor kiwei pat. Kane ka jingïalang la lum halor ka nongrim ba ka sorkar jylla kam shym la leh ei halor kitei ki jingdawa ba ka party wat hadien ba ka la kut noh ka jingbuh por ba 48 kynta da ka party. La wan ban ai jingkyrshan ïa kane ka jingïalang ïakhih da ki nongkyrshan ka party na kylleng ki constituency ryngkat ka jingthmu ban pynbor ïa ka sorkar ban leh ei ei halor kine ki jingdawa. Kane ka jingïalang ka la ïaid beit ruh wat hapdeng ka jingthmu ka sorkar jylla ban rah ïatai ïa ka roster system ha ka jingïalang kynhun myntri ha ka nohphai sngi ka 17 tarik Jymmang 2023. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ha ka 16 tarik Jymmang 2023 u la pyntip ba nalor ka jingthmu rah ïakren ïa ka roster system ha ka jingïalang kynhun myntri, yn sa khot ruh ïa ka jingïalang MDA 2 ha ka 18 tarik bad bud pat sa ka jingïalang ki seng saiñ hima ka jylla ha ka 19 tarik Jymmang 2023, hashwa ka jingïalang bad ki seng bhalang ha ka taïew ban wan.